Lapli ya ka escape tu Nongjrong Festival menta ka sengi ka khat tarik urampang da UMLA ka mau kan rau uba bante dor lengdo harut ka wa umngot harangkat ka jinga don lang kirang ba shnong ba per jong ka thain Nongjrong ubi dio berim ka mau kan rau blok ba tariang lapnya ya ka ne ka festival da ka mau kan rau tourism sociable society la ne MTSS kalat ban penbena ba ka ni ka festival ka jongi escape tu Nongjrong Kala play menta. Enjoy. Ma, play sport. Ngasukwa ban pen mau ya pi kum kinong song snong hapo Nongjrong bat athan ka bai ka jongi. Bahau sedam arajar khat pra nilawan ban yu kejat seni sepo wa ngot ban pelong ya ka review meeting hapo ka jingya trailang ka jonga bat ka blok iba taryang idon lang ni inung klet bat habang iwan seni ban review yaki scheme ki badan hapo kani ka constituency ka bi ka jongi hapo ka mau kan ro si na di blok ringkat bat ki officer bat di line department ke prepare nak mau ba nadu ketu kesengi ngesdang ban peni ya kidor kidar kidon ki parlok nagaliang ki media ki bara ya kani ke kubor peni ke jingi tenat jong kani ke wa peni jingi tenat jong ini kilum ki wa bat kumta terter ngangai ban nadu kete ke por kebangiwan kesdang kata gajingwan jong kibriu shani sepo Nongjrong bat haga juga por